burom ka jingnguh ka long sha U Blei. Namar kane ka lad ïa kaba U Blei u plie ïa nga, ïa kaba nga lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi. Kat kaba phi lah ïa kaban ïohsngew ha kane ka por. Ka khubor kaba U Blei u buh ha ka dohnud ka jong nga ka long ïa kawei ka jingkylli kaba ma nga bad ma phi ngi ju kylli bha ïa kane ka jingkylli ha ka jingim. Ba nga ngeit ruh ka dei ruh kaba ma nga bad ma phi ngi kylli ha kaba kum kane ka por. Bad kata ka jingkylli ka long, shaei U Blei u don hapdeng jong ki jingjynjar? Shaei U Blei u don ha kum kane ka por kaba kum ki khun ki jong U Blei ngi mad ïa ki jingeh? Shaei U Blei u don bad balei ba u shah ïa nga bad ïa phi ba ngin shah bad ba ngin ïaid lyngba bad ba ngin mad ruh ïa ki jingeh ha ka jingim kiba ngi im ha kum kine ki sngi kiba mynta? Ktien ka jong U Blei ka kren ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 39 haduh ka lynnong kaba 41. Ka kren shaphang ka jingim ka jong uwei u briew. Bad ka jingim ka jong uta u briew ka long u Joseph. Ngi tip ba une u briew u dei uba U Blei u la kyrkhu eh. Bad ym tang kata, u kpa jong u ruh u ïeit eh ïa u. Namar u im ka jingim kaba pynsngewbha ïa ka mon ka jong u kpa. Bad u don ïa ka jinglong kaba u kohnguh ïa u. Bad kaba pynlong ruh ïa u kpa u jong u ba un ai ïa ka jingai kaba sngewbha, ka jaiñkup kaba itynnad. Bad ym tang kata, ïa kaba pynlong ïa une u kpa u jong u ba un ai, u ai ruh ïa kata ka hok tynrai kaba ki khun nyngkong ki dei ban ïoh. Hynrei namar ka jinglong ka jong u, la ong ba u kpa u jong u u ai ïa kata ka hok tynrai ha une u Joseph. Bad kane shi katdei eh ka la pynlong ïa ki hynmen ki jong u ba kin bishni. Bad haduh u pud ba ki thmu ïa kaban pynïap ïa la u jong u para. Bad ym tang kata, kaba ki la leh ka long, ki la die ïa u kum u mraw sha jngai bah. Ba ki la ong ha la u kpa ba ngi lap ïa ka jaiñkup hapdeng jong ka snam, ba u mrad khlaw u la pynmynsaw bad u la pynïap ïa u para u jong ki. Um shym la leh kano kano kaba pynsngewsih ïa U Blei, um shym la leh kano kano ban pynsngewsih ïa ki hynmen. Hynrei kum kane ka la wan ban jia ha ka jingim ka jong u. Kaba ar, ka kitab Genesis ka ïathuh ïa ngi, ka lynnong kaba 39. Wat ha ka ïing ka jong uta u Potiphar, u kynrad u jong u, uba u u long u mraw. La ong ba u la im ka jingim kaba bha, bad ka ktien nongwei ki ong ba u im an honorable life, ka jingim kaba don burom, ka jingim kaba u burom ïa la u jong u kynrad. Ba la ong ba u trei shitom haduh katta katta. Bad U Blei u kyrkhu eh ïa ka ïing ka sem ka jong u Potiphar. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shuh shuh ïa ngi ba u Potiphar u la ai ha u ban peit ïa ka ïing ka sem, lait noh tang ïa u bad ïa ka tnga ka jong u. Bad u ïohi ba U Blei u don ryngkat bad u. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, kumba u kpa u jong u u ïohi ïa kane, u Potiphar u ïohi ïa ka jingbha bad ïa ka jingim ka jong une u Joseph. Kaei kaba u la leh ka long ba u la ai ha u ïa kata ka jingshaniah. Hynrei ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ka lok, ka tnga ka jong u Potiphar, ka la don da kawei pat ka jingmut. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ha kaba ka la kwah ïa kaban don ka jingïadei ha ka shongkha shongman bad une u Joseph. Hynrei u Joseph kumno un ibeiñ ïa la u jong u kynrad ba un leh ïa kane ka kam, u la mareh ba u la phet nangta. Ka tnga ka jong u Potiphar ka la pharep sniew ïa u. Bad u tngi u Potiphar uba long u tnga u hap ban ngeit ïa la ka jong ka tnga, wat ha ka dohnud u tip ba u Joseph un ym nud ban leh. Bad kaei kaba mih nangta ka long, u dang don tang ha ka rta kaba 17 snem. La dei ïa u ba un poi hapoh ka along lane ka jel. Phi lah ban kylli, u la leh aïu keiñ u Joseph? U la leh kaei ka pop kaba u la leh ha kine ki artylli, kaba pynlong ïa u ba un shah dih mraw, kaba pynlong ïa u ba un poi ha jel? Lane ha kata ka along um shym la leh kaei kaei. Shuwa ba ngan kylli, shuwa ba ngan jubab ïa ka jingkylli shaei U Blei u don, ngan jubab ïa ka jingkylli balei ba U Blei u shah. Balei ba U Blei u shah ïa u Joseph ba kum kane ka jingjia kan jia lyngkot ha kane ka janmiet bad ha kane ka sngi ka long. U Blei u kwah ban tynjuh kein ïa u Joseph. U Blei u kwah ban tynjuh ruh ïa nga bad ïa phi. Kumba la long ïa ki khun Israel ha ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 2. Hato phi kynmaw mo ïa kaei kaba nga la leh, nga la wallam ïa phi na ka ri Egypt haduh hangne. Ha kata ka ri jong ka jingkular, hato phi la klet ne phi dang kynmaw ïa ka jingleh ka jong nga? U Blei u la ïalam ïa nga bad ïa phi. Kam shym la don kawei ka sngi ruh kaba U Blei un lyndet noh ïa ka jingim ka jong ngi. Phi trai ha kaba mih ine ki khñiang jingpang bad kiwei kiwei. Hato U Blei u ïeh mo ïa ngi? Hangno ka jingngeit ka jong nga bad ka jong phi ngi buh ha kane ka sngi? Hangno ka jingngeit ka jong nga bad ka jong phi ko ki hynmen bad ki para? Ha kaba ngi sheptieng, ha kaba ngi artatien ïa ka jinglong Blei ka jong u ruh. U Blei u kwah ban tynjuh ïa nga bad ïa phi ha kane ka sngi. Kaba ar, balei ba U Blei u shah? Ka long ba U Blei u kwah ban pynsngewthuh ïa u briew. U kwah ban pynsngewthuh ïa nga bad ïa phi ba U Blei u long U Blei. Ka pyrthei baroh kawei phin ïohi ba u briew naduh myndang long ka pyrthei u la kwah ban pynïaryngkat ïa lade bad U Blei, u la kwah ban long Blei. Ta dei ka jinglong ka jong u briew. Bad ko ki hynmen bad ki para ka jong nga, U Blei lyngba kine ki jingjia, lyngba kane ka jingmad ka jong nga bad ka jong phi, u kwah ïa ngi ba ngin sngewthuh ba u ong na jrong, me me long u briew bad nga nga long U Blei. Kaba mut ma ngi ngi dang dei hi ki briew kiba donkam ïa U Blei. U Blei lyngba kine ki jingjia u kwah ban pynphai ïa ka khmat ka jong ngi ba ngin dem ha ki khohsiew ban ong, Trai, ngi donkam ïa me. Bad ka la jia kumta, peit sha ka ri sepngi, peit sha kiwei ki ri phareng ha kine ki sngi, ki briew ki dem ha ki khohsiew, ki mareh sha ki surok, ki ïam, Trai, ngi donkam ïa me. Kaba lai, balei ba U Blei u shah ïa ki jingeh kin wan bad ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi kin wan? Ka long ba U Blei u kwah ban pynbeit ïa ka jingim jong nga bad jong phi. U kwah ban pynbeit. Bad ka jingkylli ha kane ka por ka long, haduh katno ngi la jngai na U Blei? Jin katno ngi la dem ha ki khohsiew bad ngi la ïam ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai? Ne ngi la ïaid ha kamon, ne ngi la leh ha kamon? Ko ki hynmen bad ki para ki jong nga, hato ngi donkam Blei ne em ha kine ki sngi? Balei ba ngi phet jngai na U Blei? Ka ktien ka jong U Blei ka ong, Isaïah ka lynnong kaba 53 ka dkhot kaba 6, ngi long ki langbrot, ngi leh kat kaba ngi mon. U Paul u thoh sha ki nong Rom ka lynnong kaba nyngkong 21 ka dkhot, u ong ba ngi tip ba U Blei u don, hynrei ngim kheiñ briew, ngim kheiñ briew ïa ka jingdon ka jong u. Ko ki hynmen bad ki para ki jong nga, hapdeng jong kine ki jingïaid lynti ki jong ngi, kaei ka rai ka jong ngi? Kaei ka rai ka jong nga bad ka jong phi? Kaei kaba u Joseph u leh ka long kaba sngewtynnat eh ka long ba une u Joseph, ka jingim ka jong u ka long ba u ong, ngan ïaineh bad U Trai haduh kaba kut. U ong, ngan ïaineh, ngan ïaisnoh ha u. La bha, la sniew, la jot, la pra, long kumno kumno, ngan snoh ha u. Hato phi long kumta? Kaba ar kaba une u Joseph u leh ka long ba u kloi ban shakri, u kloi ban sakhi ïa U Blei hapdeng jong ka jingdum jong ka jingim kaba u u mad. Phi kynmaw ha ka ïing byndi, haba kito ki paralok ki jong u ki la ïoh ïa kato ka jingphohsniew, kaei kaba u Joseph u leh ka long ba u ong ha ka lynnong kaba 41, u ong, dei U Blei jong nga un ban batai ïa kane ka jingphohsniew, ym dei ma nga. Kaei ka response, kaei ka rai ka jong nga bad ka jong phi hapdeng kum kane ka jingïaid lynti kaba ma nga bad ma phi ngi mad ha kine ki sngi? Ko ki hynmen bad ki para ki jong nga, shaei U Blei u don? U Blei u don hajan ïa phi. U Blei u don hajan eh ïa phi, um shym la phet jngai. Hynrei kynmaw, dei ma nga bad ma phi kiba phet jngai na U Blei haduh kane ka sngi kaba mynta. Ha kitab Isaïah ka ong ïa kine ki kyntien ba U Blei u ong, nga kwah ban kner la jong ka kti ka jong nga, nga kwah eh, ka lynnong kaba 59 ka kitab Isaïah, ban sngew ïa phi, nga kwah eh ban sngap ïa ka jingduwai jong phi, hynrei ki jingleh ki jong phi ki pynjngai na nga. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, U Blei um shym la jngai na nga bad na phi. Hynrei dei ma ngi kiba leh bym suidñiew. Dei ma ngi kiba im ha la ka jong ka mon. Dei ma ngi kiba kwah kat kaba ngi kwah ma ngi. Ym don mano mano ba lah ban pyndem ïa ka dohnud jong ngi. Hynrei kat kaba ma nga bad ma phi ngi kwah, ngi leh ïa kata. Kata ka dei ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Bad nga kwah ban kylli ïa phi, shaei ka jingngeit ka jong phi ha kane ka por? Shaei ka jingngeit ka jong nga bad ka jong phi ngi don haduh kane ka khyllipmat kaba mynta? Lada U Blei un thew kumba u thew ha ka kitab u Daniel ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 25, ko Syiem la thew ïa me ba la shem ba me duna. Bad namar kata nga khot ïa phi. Nga khot ïa phi ha kane ka por. Nga khot ïa phi baroh ba ngin wan biang sha U Blei, ngin phai sha U Blei. Ngin ong Trai ngi la bakla. Ngin wan sha me katba me dang don hajan eh ïa ngi. Ko ki hynmen bad ki para ki jong nga, U Blei u dang don eh hajan ïa nga bad ïa phi. Phi tharai ba une u khñiang jingpang U Blei um lah, u lah U Blei. Phi kynmaw ha ka snem 1941 kiba la rangbah, nga te ngam pat im ha kata ka por, hynrei la ïathuh khana ki mei dot, ki mei ïeit ki jong nga ïa kata ka jingjia. Ba haba ka ri Japan bad kiwei kiwei ki la pyrshang ban wan ban hiar thma ïa ka ri Khasi, ha kaba ki pynhap ïa kita ki bom na ki aeroplane ki jong ki. La mih ki briew kiba duwai. La dem khohsiew ki briew ha ri Khasi Jaiñtia baroh kawei. Ba la ong ba U Blei u phah ïa u lyoh. Bad haba kita ki bom ki hap, ki hap ym ha ki shnong, ki hap ha ki wah. Bad ym don mano mano ba mynsaw. Hato uta U Blei jong nga bad jong phi um lah mo haduh kane ka khyllipmat? Hato U Blei jong nga bad jong phi um lah? U lah. Bad dei tang ma nga bad ma phi ba ngin ong Trai, ngi donkam ïa me. U Blei un ïarap, U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u.